mas Bakhuid in doa ni kamutai pen klain bos imiong muta pen tu yo jo ajing pacing kia na kamutai kenis imiong pada singka muta Sngi na kamutai kami jeng iru bayin tuan pada jing pacing kia na kamutai lauran sualang na kamutai jatai kamutai sim jeng i pada Sngi dap snem Kapanta Mawkhlam lenti konstit dan pedang bajing kia pada jing kain mesin jiwa sedang mas laispa safwa Kakateng ukpa pada kon pada mensem Bakhuid amen ka jing e jong trai jong e Jesus Christ bad ka jing e jong blay lem bad ka jing slok jong mensem Bakhuid kina rengkat bad pi baro rengkat bad pi ko hanmen ko para ha u Jesus Christ menta ka Sngi ka balang karake ya ka Sngi kan mau buram ya kakmi badukpa jong kamaria thesoti ujoakim bad ka ana Bakhuid ta ha kane ka Sngi bangi rakhe ya kane ka Sngi buram jong kine kriu krau jong kabalang ka jungi kibala pun kibala kha kibala penhe pensan bad kibala hikai ya kamaria thesoti ha kata ka jingej bad ka jing ej bad ka jing syakri ka jing ublay kadai ka benta ka junga ka jung pi kadai ka kamram ka junga ka jung pi bangin keli halade marway hato manga mama pi habang eli ya ka jing em bad ka jing long kmi jong long pa jong ujol kim bad ka ana Bakhuid ngila but nam ngila persang nam ban hikai ya ki khun ka jungi ban yalam ya ki khon ge jungi ha kalanti ka jong utrai bayolese mangi ha ka jaka bangin kreulanti yala ki jong ki khon ha kalanti ka babha penban ngilalong penban kita ke bayalam ki sha ge jing sneu lengba ge jing em jungi lengba ki kten balengba ki kam ki bangile de ma takdaw ha kane ka step ko hanmen ko para hakmat jong utrai ublay ni penmap ken ina ka banta kene ki pop ki bangila le kham tame ka jing klot breu ki jungi khnang ba mangi ngilong kita ki breu ki Bakhuid ki breu ki babidor ban sim banta ha kene ka jing la nyam ka Bakhuid nga phla hau blay badan bor baro badapi ko hanmen ko para bang la le pop shibun e da ki jing perkhat da ki kten da ki kam da ki jing la klet da ki jing la palat junga da gijung le palat jonga da gijung le palat bakra we jonga namar kata akarpad ya kamaria Bakhuid kabaya isa gathe soti ya ke angel bad kire khoj badapi ko hanmen ko para banduai na ka banta jonga how try ublay jongi ublay badan bor baro unis nei yangi badlama bi ki pop jongi unyalam yangi sha ka jing em bom jukut amen Go
Sngi Dragon rat ko play Sngi Christo mam go Christo ram go no Benim jangi benim yangi Dragon rat ko play Sngi Dragon rat ko play Sngi Christo mam go Christo ram go no Benim jangi benim yangi Tongin ya duai Hakane kamas ke Bakhuid ngi duai na gebanta kaing kesem jong I Charles Carbani badayana Karmau kerpang na gebanta I Charles Carbani ibadan na pedeng ke jingpang ke jing sitam hakane kapor ai botrai na kebor jong ke jing klain ke jing u ba un kutai u ba mo u unyo biang ya ke jing koi ke jing khia ke bupura hakamet bat kamen sem ngidu wairu hakane kasngi na gebanta baro kikimi kikpa pamaki kinla banbut ya kanuksa babha jong Joachim bat kana Bakhuid kibadai kikimi kikpa jong kamaria thaisati ko try ko blay jong kikpa tamen jongi me ubai how Joachim Bakhuid bat kana Bakhuid ya kajingai e ba naki enkha ya kakmi jong ukon jong me u ba lawan lengdo to ai kum kajubab ya kijing duai jongki bangin yo ya kajing penem ka ba molecular how pa jong me daw try jong yu Jesus Christ ukon jong me u ba imbat basan cha rain card ban me ha kajing long kawai jong omen sem Bakhuid u blai junam la junam amen Kajimpule na kitab Exodus. Ha kito kisngi Moses ulawan bat ulayatu ha upat ba yakitin baro jung utrai bat kiriti ain ru baro bat kipat ba baro kilaya jupa pelang da kawe kesur bat kilaya ong yakitin baro kiba utrai ulah keren ngin le bat Moses ulato yakitin baro jung utrai bat dan step perngap ulaki bat ulatei kaduan hakejat uta ulum bat kat arteli kipaya kat kum kat arjat Israel te ulapa ikisamla shenrang na upat Israel kibala terwa kijing terwa tang bat kibalaknya kijing terwa jing suk da kimasi dap hautrai Moses ulashim shiteng nakasnam bat ulabo yaka haki dabor yaka senam kaba shiteng pat ulasenret halor kata kaduan Nangta ulashim yaka kitab jong kajutang bat ulapule yaka hakbayosngeu kita kipat ba te kilayaong barok kat kaba utrai ulakren ngin le bat ngin kongu bat Moses ulashim yakata kasenam bat ulasenret ta upat ba uang artat hakmi kasenam jong kajutang kaba utrai ulayate bat pi kat kum kine kikten baro Kaktin jong utrai. Sam po, bari nhiều spa lại country. Nhiều spa lại country. Antifon balai. Jing
bai don rain card but pi ka jing pule na ka gospel Bakhuid kat kum u Matthews ka buram hame ko try hakata ka por u Jisu la yetu sa ka wei pat ka farsi ha ki pait ba ulong ya ka hima bneng la ban pan yesriem badu breu babet yaw sambai ubabha ha ka lingkha Henry namar ba ki breu kidang yotia unong shun jung u lawan balabet daw kembat hapdeng ukeu bat ulapet no enda ge jingtung kilaki bat kelas dang ban medso ukan badru ulapau kisakri utau trai lengkha kilawan chu bat kilaong ko ba hato pim sam labet daw sambai ubabha ha kalengkha jongpi tekumno pat kami kembat ula jubab yaki unong shun ulale yakane kisakri kilong hu pikwa bangin lej bantiu no ya ukembat Henry ula jubab yo haba pitau ya ukembat pikum jenrat yau keude I kinmat yasan lang hadu kapor ot Henry hakapor ot ngan soong ya kinong ot to put nang kong yau kembat bat to te u ha kisong ba entang nang ta salum yau keu bat bantab u ha katiar jonga ka gospel jong utrai ka jingiro eme ku Chris utrai jungiu Jesus Christ ulawan sa kanek prathei ban panpau ya ka jingi ka jong blei kane ka ba ngilayo I ka ba ngilap puson bonsen ka bang ngilap ha ka gospel jong Yohanes kalanong lai kan reu bau blei ja ka prathei balapha yo khon jong u bamarwei knang bamanga mapi ngin yo ya kata ka jing em bom jukut Ujisu lawan ban penpau ya kata kajing jong ublay shena hanga pada pi ban ngitep ujisu wan syakanek prathei banang penpura susu ya kata kabaha kabenta kabau blay ulai hangi ka kata kabaha kabenta kabau blay ulai na kabenta jonga bajung pi kidei kijing kidei kijing kurku kijing u kadai kejing bom jukut but banginyo ya kita kejing kejing kerku but banginyo ya kata kajing pura jong kajing jongi hakane kepertai but hak kepertai ke balawai utra Jisu lapan yangi kalenti kajing kajing Sngi kejungu kip kampala kejungu kajing map kejungu kajing hikayu kejungu yangi ban map bat kumjuru ban le baro ki kam ki babha lengba ki ne kilat ngila ban yo ya kita ki jingi bat ya ka jingpura jong ka jing isnei ka jung blai bat ya ka jing klampep Henry habangi pej ya ka balang ka jungi habangi pej ya la ka jong ka jing jungi menta ha ka ne ka prathei lan ha ka ne ka juk ka bamanta ngi ha ban snutho ngi hapdeng jong ki jing ki jing jinjar ngiem hapdeng jong kijing ma baharukam ngiem hapdeng jong kajing yakhi kajing yawin ngiem hapdeng jong kapop kasang ka baharukam paro kine kiwan na kiwan nangi kibreu kiba ublei ulakhat banlong ki khon ki jungu utrai Jisu ulaseng bat ulasdang yakabalang Catholic jungi ya kabalang Kristan ke jengi bad habau lasdang ulaseng ya kabalang Kristan utrai Jisu upen kamti ya kane gabor ban pej ban kmi ban peniat ban nang yai peteng ya kata kalat jingai bad kumjuru ya kata kalat ban yo ya ka jengem bom jukut hangi ki breuhi lengba kabor kabau laiti ha kibish hau kpab ko jengi haki cardinal jungi haki archbishop haki bishop haki lingdo haki runiam bat kinong trei balang baro
Henry habangi pet ya ka jing im jong ngi kinong yalam balang kinong pet kinong kmi mangi ki Kristen brokhoj ngidap da ki jing ngidap da ki jing sneu ngidap da ki jing duna bahar rukom Henry ka we ka bangi habas ngutu ko hanmen ko para wala da mangi ki breu wala da mangi kinong yalam wala da mangi ki batre ya kalang kha ka jung blai wala da mapi ki balau blai ula jit ki ba mau la pansle da ka sakramen ka jungu da ka jing ka jungu da ka jing ka jungu da ka jing snai ka jungu barang ila yalot yakine Henry ngi pat ngilong ki breu ki batlot ngilong ki breu ki ba duna Henry ko hanmen ko para kabalang kabautrai ula seng kabalang kabautrai ula bu lane kabala ai na kabanta jungi ban yo ya kana gejung kadai kabalang kabashisha kabalang kabadap da gejung da gejung isnei Henry habangi peit pat menta kumo ameni kaperthai kadap da gejung da gejung hura kaperthai kabadap da gejung sneu ki baharukom nang no ken kiwan kine kumo amene shisha baro kine kimi bat kiwan nanga banapihi mano bawanra mano bapendap yanga badepi ya kine gijing sneu ya kine gijing huri gijing hura kabangi yo I menta ha gijing jungi bat ha gijing gijing pi kadai nakabor jong uksut kadai nakabor jong mensim pemban kadai nakabor jong gijing pensoi jong kane kaperthai Dari mata kadau menta kasni habangi puli habangi pusan bahaya ke gospel utrai Ukraine Japang kanehi utrai ula pa yang isha kane kepertai ula khod yang I banlong udah khod jong kane kabalang kabasisha kabadap da gejing ke jungu kabadap da gejing snai ke jungu kabamu ula kedeu lenti kabamu ula hikai kine baro gejing bha Henry kine gejing sneu kidon Lada manga ma pingi kwa banyo ya kata ka jingit ke jung blai lada manga ma pingi kwa banyo ya kata ka jingit snai ke jung blai ngi hap ken banjit na padeng kine ngimla ban lai na ki ngi haban im rengkat bat kine ke jing sneu ngi haban im rengkat bat kine ke jing pensoi ngi haban im rengkat ban yai rengkat ban le ka eno kanu ka kam ka jungi man ka sngi man ka klimat man ka kanta rengkat bat kine ki jing lap jungi hapo kabalang hapo kaperthai Henry ko hanmen ko para token menta kasngi ngi dei banjit ya ke ka babha ka bayalam yangi ban yop diang ya kata ka jing ka jung blai ban yop diang ya kata ka jing snai ka jung blai ban yop diang ya ka jing kurkhu ka jung u ha kane ka perthai ka bamenta bat ha ka jing ka balawai Hakas ngi ke bekut jong ka jeng ka jung ka jung pi ko hanmen ko para ngimla ban keno yaw pa Bakhuid ba syamla yalam bahaya ka balang ngim syamla ban keno ya ki cardinal jungi ba maki kim syamla syarai bahaya ka balang ngimla ban keno ya ubishop jungi ba ma syamla pai lakmi ya ki jeng don kam jong ka jeng men sem jungi ngim syamla ban ngimla ban keno ya ki lingdo ya kiruniam ne ikinong tray balang bamaki kem syam lahi kayangi banyaj hakata kalenti ka bangide banyaj mamaki kem syam yalam ya ktin ka jungblai bamaki kem syam la wan ban ya kendu yangi ban snang ban kraw yangi ngimla ban kenno Henry ngi haban jid hi dalade kanu kalenti ka bangide banjid ngin jid ban im ya kata ka jing jong ka jing ka ba kres ula ayangi ban ya kata ka jing jong ka jing khot ka ba kres ulayangi ne nyinjit ya kine ki jing sneu ki ba don rengkat ha ka jing jongi rengkat bat ka jing rengkat bat ka jing sneu rengkat ka jing khot rengkat ka jing bom khot ni don hang ne de ma tak raw ni haban jit himangi ngim laban ong ngim laban keno yano kane ka de ka ba utrai ukwa yanga ba de pi bangin sngoto ha ka sngi kado utrai un soong yang abade pi wan syakahima ke junga bad lada mangi ngijit yaki ki basneu jong kana ke pertai lada ngi keno yaki we lada ngim syamla im ke jeng ka babha lada ngi wadau hakmat ke jong utrai un soong te bad kum yau ni kum yau to kumbat bad bread yu sha ka nyamra
kata kebanyakan saja yang abade pi ha kasngi bakut jong kanai ke jing em den mata kadau ko han men ko para ha kanai kasngi token ngi duai token ngi kerpat yo trai ubala bet yang abade pi ha kanai ke perthai lengba ke jing Sngi ke jungu lengba ke jing penpura ke jungu yakini lengba ke jing wan long breu jungu lengba ke jing kai ke jungu lengba ke jing IT ke jungu yala ke jong ke jing em ngi duai ngi kerpan botrai un ai ngi kabut kabor un ai ngi jing nang jing start ber jing pam jing simpang banjit ya ka babha ka ba penpura ya kata ke jing ke jing kerku ke jong ublei ani ro yau Jesus Christ Jinam lai jinam amen. ngin yang at ngin fly la ka jong ka jingej ngej hau blei pa badan bor baro nong tau ka beneng bat ka kendau badal Jesus Christ kon ba marwe jungu utrai jungi ya bala mensem bakhuid ya bala khana kamaria the sati bala shala bein hapo pintius pilatus la sanar pnayu la yab bala tep yu la yar sig bayab ha kasngi ke balai la mipat ne ke bayab ula kiu sabneng usong sakaman ublei pa badan bor baro nang ta wan pat ban bishar ke beim ke bayab nangei hau mensem bakhuid ha ka balang catholic bakhuid ha ga jing salok bakhuid ha ga jing map yakipop ha ga jing mipat ka do pad ha ga jing em bom chukut Lai spa nyo punri. Toduai ko para bagajing kenya junga bajong pi kan long ba pedang huna kemadu blei kupa badan bor baro To try pedeng jing nyani ti jong pi na ka banta ka jing ro brom berkateng jungu ka jing manto yangi bat balang bakhu jungu baro ko wei top diang ni karpat ko try ya ka jin ai na ka jing sakri rublei jungi bato ai ben penleng yangi ki babet banyo banta lem ha kata ka ju ka jingker ku ka ba mela kular how Abraham ban hakikon kikti jong me dau Chris utrai jongi amen. utrai dan rain card bat pi Rengka pati. to kentiu yala ki donot Itu yang kisah. tong nang utrai blai jongi Kasong hau pat kadai. dasha ka long ka basong hak bat ka badai ka deiti jingi bat ka jingpen yem yangi hamala ka por bat ka jaka ban aingu yame ko kan rat ko pa ba ko blai badan bor bat bom chukut leng bau trai jungi u Jesus Christ namar ha ka jing pla ba pla jong kir ko jong me yai pen biang ya ka balang jong me da ka jing klain batamai ban me terwa hangi ya ki dak batikna jong ka jing e jong me
lapan seluruh yangi dak nuksa baslo jongki balasan bor yangi barabor dak jingisat jing yasat basidram jongki knang ba en penpura ya gejing maya gejing pen em bad kumta ko kenrat rengkat bad ki angel bad kirukoj ngiru ngi aingu aidam yame kat bangi pen bana da ka jing kmen Dasisha melang Bakhuid kotrai katame jong gajing kuj baro. Damar kata ngi kerpat yame do pen kuj pen kentang ya kine gajing terwa jungi. Da kebapa yaman sim jungme kum kamjer halor jongki. Bakin kelalong yangi kamet bat kasnam jong utrai jungi u Jesu Christ. Hakapor baladi no yu badala kamon snobha ulap diang ya gajing syasutam ula shim yukpu bad kebaingu yame ula kedia yu badul ai hala gesenran u ong to shim batobam na kane pibaro damar kane kalong kamet jonga ya keba NIT na kebenta jong pi ha kaju kerkam enda lalaya bam ula shim yakukuri bad kebaingu biang yame ula ai hala gesenran u ong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kukuri jong kasnam jonga jong ka jutang batmai bad bom jukut ya kebaen penmi na kebanta jong pi bad na kebanta kibabun na kebanta kajing map yakipop tole yakane ban kan mau yanga kajing maya jong kajing ngej kajing yap jong ego tra Namar kata ngi bapen menta ya gajing ya par gajing mi pa jung u ngi terwa hame kotra yokpo jong gajing em bad yakukuri jong gajing pen em ngi dai nguai dam namar melanyew yangi ki babet ban yang hakmat jong me bad ban shakri yame da kebas ngoret ngi kerpat yame bangi ki bayo benta hakamet bad kasna mukres ngi long ki ba lapanya tele ka wei daumen sim Bakhuid token mau ko try ya kabalang jongme kabla priang hasatla ka perthei bato penjana ya ka ha gajing e rengkat badulyo ukpa Bakhuid jungi ubelbet ubishop jungi badbaro kilingdo token Mawkhlam ru ya ki henman ki para shenrang bad kanthei ki balayot ya da ka bakerman ya gajing mipat bad ya baro ki balakladno a gajing isne jongme
to priang yaki sha ka jing shai ka khmat jong me to isne yang ibaro ngi karpat ya me baringkat bad kamaria the sate Bakhuid kakmi jong blai ujesa Bakhuid ukorem jongka ki apostol Bakhuid bad baro Bakhuid ki blapan sung bahaya me pateng la pateng ngilong ke babet banyo bantalam ha ka jing embom jukut bad beginira bad pendan borom ya me daw kun jong me u Jesu Christ. Dau lembat u bad hau kan long hame bleu pa badan bor ha ka jing long ka wei jong omen sem Bakhuid baro ka borom bar ka jing ero junom la junom amen. Kumlah hukum yang i daw nong penem bat kumlah hikai ngi daktin blai ngi nud banong kok pa jongi ba habneng kalong ka Bakhuid karteng jong me kanwan kahima jong me kalong kamon jong me ha ka kandeu kumba habneng to ai ngi menta ka jing bam jongi ka ba hala ka sngi batama bi ngi karengkang jongi kumba ngi rogi ma bi ke balas neu yang i padwat yalam yang i sha ka jing pensoi Henry de penla yangi na kabas neu. To penla yangi karpat ko try na ga jing sneu baro. Ha ga jing sbon jong me. To ai jing suk jing san Sngi jungi. Knang ba da ga jing rap ga jing isnei jong me ngin lai barabor na kapop. Bangin yo jing yada na ga jing janjar baro. Kat ba ngi dangap kmelenti ya ga jing kerman Bakhuid bat ga jing wan pat jong nong penem jungi u Jesu Christ. Naman kasumi kalong kaima Kajong me kabor berkaburam jinom la jinom kotrai Jesu Christ me belong haki apostol jong me kajing suk ngai api kajing suk jonga ngai api wat pe yaki pop jongi henro ya kajing ai jong kabalang jong me badha kajing sbun jong me to ai haka ya kajing suk bad kajing atali ka wei kat kum kamon jong me mame wimbat sanchar jinom la jinom amen. Kajing sukut rai kadan barabor rengkat bat pi tong ini terwa ya kada kajing suk iwe ha iwe pat kajing suk bat pi Hakmi ukun lang brod jong blai hakmi bakid no yaki pop jong ka prathei sukito yaki balakhot sha ka jing khawai jong ukun lang brod ko kan rat ngam shong hok man rung po ka ying ka jonga han rai shong tang ktin ka man sem jonga kan sakhia hi kamat bat kasnam ko kas kan ri bat kan yalam ngi sha ka jing embom jukun.
Kametas nama Chris. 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 Bahabning to I Bagajungate Bamela I Hangi, how kun Jung me Jesus Christ, who han men Jungi, but Cataliding, Jung Gajing Spoon, Kan Klang Hagadano Jungi, Dauman Bakhuid, Kan Kersubian Yangi, Yagajinkerman Bala Kerku, Nag Banta Gajinwan Kahima Jung me. To I Bagajing Jung me, Kan Pankaladur Yangi, Shaganunglo Lanka Bom Ju Shong Tat. Ban bed ya kisembai jong ka gospel. To ai bakito kisembai ken penkeladur na sepo ya gajaj benreu badia kepertai mariang barok away. Ha gajung kmelenti batikana ya kebeneng batamai bat kepertai batamai. Banda da kibo jong paman laweng no. Kabrom jong me kan kansan junom. To ai bagajung jong jubilee kan kersubiang hangi ki pilgrim jong gajung kerman. Ya gajeng nur bat ketia jengkan sew happening. Ai bagata gaju gajeng ai kan pensapriang ya gajeng kemen. Bat gajeng suk jong nong suspa jungi asatla kepertai. Same koblai jungi balakarku junam. Kalong keberam bat gajeng ero junam. Amen. Ko kepa jungi ubah happening kalong kebekhoj akerteng jungme kanwan kahima jungme kalong kamon jungme hag kendau kumba happening. Ta kejembam jungi kebahala kesngi Patamab yangi kerengkang jungi Kumbang rogi mabi kebalas new yangi Adwad yalam yangi sya kejeng penshoy
Henry depan lai jangi na kabasneu. Blay Kamaria, Kabadab the Kitchen, Utried and Badpa, Balakarkuya Pan, Penangikante, Balakarkuya Sok Pochong Pau Chisu, Kamaria, Bakhuid Yokmi, Jong Blay, to the wine, Akabantaj, Nikan Pop, Mentava the Kapor, Kitchini, Amen. Kaburam, Hauk Papa, Badakun, Badaman Sem Bakhuid, Kumbaka along Baman and Kong, Kumchumantava, Rabo, Genom La Genom, Amen. Tongin yaduai. Gobley, me balamon yokun balakhamar way jung me. Day ban ka na kibriu, knangba, da kijingmaya bapala, yakibriu, but en ka thamai na me. Ngikarpat, baha kijingsbon jung me. Men penlong ki Bakhuid dauman sim jong kajing tingkun. Ya kito ki balak psa daw kpu ba me ai aki kun jong me daw Chris utrai jongi utrai don rain card but pi ublay badan borbaro unkur ku ya pi pa badakun badaman sem Bakhuid amen tolay suk age basakri utrai daga jongi age jong pi markaliang ngis ngo ya blay Aspa san puwe. And your right, try Jesus Christ.